Ka Good News TV jong ka jeseng samla KGP snot semngi ka ai kublei fi baro ka teng ka thiang tam ka jong trai banong penim jongi Jesus Christ. Sa sien pat ngi pediang ngi pi sobha sini ka program jong Good News TV ka befiyo nang kapor sa kapor ka channel YouTube bat ka local channel badanget ba ki program ki jongi de sisai ka long jing kerkhu ye pi ki basngap bagi bapei. Kini ka program ni ka siru ka dei ka weni ka si kerpang jong ka sinat ka jongi ya ka bangi ong ka revival Sunday bang aingo yu blay sa sien pat bang nak baran poi sapi lengba kini ki kor ki bor ki bangi yu agni si menta ban manra sapi ya gani ki jing sakri ki jong blay lembat pi ngi scam ba gani ka program jongi ru ka long jing kerkhu ye pi ki bas ngap pat ki bapai ya ka ngan puli ka we ga khot nga kting jong blay kabai daily se bagani ka sngi revival Sunday kabai ngalaman syam na ka kitab ke jong Habakuk kalnong ka balai bat ka khot ka baar ka ongkumne atrai to penim yila ka kam hapadeng kini gisnem to pen bena yaka haka jing bitar to ken mau yaka jing isnei ubleng kerkhu ini gentien ki balapan snow dongi pendam ublei ke jing duai ngi duai atrai ublei berupa ujongi bahabneng sasisien pat iwana khamat jong me nama melong ublei ujongi ubam yusam thia lem ni thia memile mensengi ubari wada ubusuma sukhe dengi bat nami ngetrai ngi yo ki jing kerkhu ki bakan sai tam ka jim jongi ngi duai bahkan ka por ha bangi don ha ka ne jaka bar ki yeng jongi ya bangin mani eme ko try ngiduai bag jing don kat jong mensim ko jome long rengkat lembat ngi ha bangi rakhi ya kene ki revival Sunday ngiduai men kerkhu ba me yi jing ruai ya bangin ngap bangin pek kham tam ko try ko khubor no shakri jome ai ka bangan long ka ba me mala persat mensim hi baling wa mensim ba ko jome shakri jome na ha padeng jongi ko khubor ka buan na me ka long ka jing kerkhu ya ka jim jongi pediang atrai bahai ka bangu namaru Jisu ngi duangi pan kini baro amen tekari ka por pat ngi yo ban sngap de ka wei ka jing ruai jong ka standing ka wire ka jongi ho de sha ka de jing ruai ka bal kham slam hendrei ka ba ai men sim ka ba don jimut ba tong nya sngap de ka jing ruai ka standing ka wire jong jing seng samla ki jibi sami jongi ka ba ong don kumame
Tahan ka porpat kum ka Good News TV ngi so kemen sibon ba iwe ni pastor jongi i Reverend El Nongrod in aing ka khobor na ka tin jong blay. Ya ka ba ila bu ka kerteng jong ka. Ko Jisu kan mau lem yang Ko Jisu kan mau lem yang to blame kur khu i pastor iban aing ni khobor ba di pi baro ki perlok ba ki parwe ki ba sngap ba sha skor ni ka khobor. Kalong ka jingkur khu ye pi ku blay sibon. Ngi dap de kejeng sngongu yo blay ubalap penyo yang ngi kan ikalat ya kabangin yo ban syukri lang yo ha kabakum kan ikapor ngepen pau kejeng sngongu ya kejeng yeseng samla KJP sinat sepngi kabala penyo bentalem yang usyakri berit jong trai ya kaban yesim benta kerpang hakabakum kani kesngi kabakerpang jong kesinat ka revival Sunday nga ay kublayero yay pastor BTS langsti iba longunong yalam hakani ka jingiseng kabamenta nga ay kublayero nakabenta jong pilang bara kat kibala ya kaban yapet bat ban ya sngap ya ga khubor ka tien ka jong ublay lengba kani ka program ha kani ka sngi nga la perkhat ayu bangadai ban keren ha ka bakum kani ka por ka bakerpang jong ka sinat ban ngala duai bau blayun ai nga ya ka khubor bagan long ka jingker khu na ka mentaki babun ban ngai ngu yo blay bau blay ula sya skor ya gijing duai jonga bau la keren nga ya kani ko khobar ka banga daladehi ngalamat ya gijing kerku ki bau blay ula keren kat bangadang penkre ya kani ko khobar banga duai ro bau blay un kerku ya pilang bara kat ki bala ya kaban yos ngau lang bagani ka kubor hagani ka por haswa ya kabangin ya chaprang tongin ya pendam haublay hagi jeng duai ablay ubau kpa jongi ubah beneng ubadap ya ka beneng sejorong bad ya ka kendau setbian bad medon hagani ka jakaru ablay nga aingu ya me ba me melong ublay jongi ubayai juba ia kijeng duai kijongi ablay ngi aingo ru ya me namar me keren hau syukri jong me lembaga ni ka kubor tu keren lem hangi hagani ka sngi ko kenran bangingin mat ia kijeng syam jeng kendu bat bangin yang hakaliang ka jong me ngin yai ne hame jia kat bajia long kat balong hadu bangin dekot syadu ke jeng em kababam jiukut lambat me keren ablay keren sa sisin pat na bagini ngipan haka kerteng ka ba imba ka don bor ka jong try ba nong pen imba i jong Jesus Christ amen kaktien ka jong ublay ka ba ngala pensyong nong rim kum ka jeng ya selak ka jeng ya pusan lang haka ni ka por kalong na ka gospel ka jong Lukas kalenong ka ba ar fulay ka dekat ka ba life ar hadu sau fulay gospel ka jong Lukas kalenong ka ba ar fulay ka dekat ka ba life ar hadu sau fulay ngan pule tang ya ka dekat ka ba sau ar ka tien ka jong ublay ka ong kumne ula ong te ko Jisu token mau yanga onda me poi hakahima jong me ko Jisu token mau yanga onda me poi hakahima jong me bat ka phang pedeng ka bang kwa ya ka ban slok lambat ngilang hagani ka por kalong ko Jisu ken mau lem yanga ki para bangaj ba i kani ka tien ka jong blay
kaya thu yang i bahaga por balasa narpna yau Jisu halum Kalbari loong ba lasa lang ru yaki arngut kinong kam sniu ong ga Bible uway siya ka liang kamon but uway siya ka liang kadiang jong u Jisu balong ba habala lang yaki halor jong kading pna way na pedang kini kinong kam sniu ula keren ben yau Jisu ladang ipule na kanika Bible haka dikhat kabalai po kendai laong bau ne unong kam sniu ubala sa narpna lang haka tagapor ulaong memlong utau Chris to penim yalade bat yang ide uneu nong kam sniu ula keren ben yau Jisu Henry hakabakum katagapor long bau weipat unong kam sniu ubalas din lang halor kading pna long bau ne ulas neng yau tau bekeren ben ladang pule nak dekat ka sau po bat sau puai Henry utau wei pat uli thu bau las neng udaong memsiap ting setia yau blai naba melong hapo akaju kajing penrem mangi sisya da ka bahok aru namar ngiyo diang ya kabadai na ki ru ya ki bangilale Henry une siem lale ru kabamdai utau wei pat unong kam sniu ulas neng kela yau tau bekeren ben yau Jisu ba onda habau la dep ya kaban sneng yau long bau la pai pat yau Jisu ulaong ko Jisu token mau yanga onda me poi haka hima jong me ki para bangai bei kombang laong baka pang pedeng kabang akwa ban ya puson lang bat pi bara kalong ko Jisu kan mau lem yanga ki para bangai bei bat ki perlok bai kane kadai kajing duai kabau nong duai udah pendem udah pen red cup ru yalade hakmat jong ublai haka klip mat jong kajing kut lat nong duai ula pendem cup yalade une unong duai udai utau dakat halor jong kading pna une udakat udai ubala syarai penyap ha kasorkar ha kito kipor une ubala syarai penyap dai naki kamboman ki baulale layathu yangi laong bahaba lakem yau lese la bishar yau daki nong bishar bala shem ya ki jingle jong u baro ki baulale bad gila ai ya karai laning ila banong baka yeng bishar kala ai ya karai bad kata karai kalong baudai ban yap udai ban syak penyap bat katkum karukom jong kahimarom hagitu gipor long baka jingyap ladei ban su penyap da kabasa narpna une udah kaj dai su uba malu mala ko ki para bangaj bei ja ladangi ngam jeliu ladangi perkat bha une udah kaj dai su uba malu mala Henry udai uba syirkai kat hadu banda syakrai penrem
kat hadu banda syarai ban penyap lani dah ka jeng yap ulang udaka ubala syir kai bah lese ko ki para bangai be barok hakata kapor lani hakita gisngi ki baudon kilakwa yau baun yapna lese giladon om tang nakaliang jong kinong sensyar om tang nakaliang jong kinong bisa hanrai ki babon kilakwa yau baun yapna para bangai be ka jeng im briu jongi kalong ka jeng im kaba hadu katnu tongin ya puson hagani gepor baon don manu re manu kibakwa bahaka jaka baun im kin kwa penban baka baha baun yapna ka jeng im kaba hadu katnu ngakan mau ke wei ke jeng dia ka bangam la kelet kat bangadang ya lenti aga wei ka sinong naka wei ka plau ka bau don wei rang ba breu udang syongkai habaranda ban ngalai baki kejat jong u kila atlut ban ngai thu ba don hakamet ka phat ka bakoj bakhia bat hangta ngakli ngong balai mama pisitom ne utau rang ba pat jubab ukun jong usuong kensan pastor lajan yo kawai bat ngalalengo udah kedeu keti syau kepala jong wong lajan yo kawai kabamut bau tau kun ula syukmi lenti bau kepa un yap no ngam tip don ayu kajing jia ha kata kalong ying kat hadu bau kun un ong yalau jong ukpa balajan yo kawai ki para bangai be ngem tip lese un yau neu dakai lane yau neu riu runar unong kams neu ubalas saknar penalang hakapor balas saknar pena yau jisu ngem laban tip lese ki kemi ki kpa ki jong kim sanut syu yau ladang ipej naka bible ngem yo mano ru kiba haying basem lane kiba ij bathon kiban yadon hatrai jong ka ding pna ka jong une udakai kum badon kiba haying hasem bat kisnran ki jong jisu hakejat jong ka ding pna ka jong jisu lase kiba haying kiba sem kilayai silut yu kim itnat syu yu kim sengau hun syu yu ki para bangai bai uneu dakai lese ubala mat kat kata kajing pek ibeng lane kajing nyau beng daki wei pat ka sengau tenat kalong bau neu dakai ru dalade imat usngau thu baom don manu syu ban yarap yu dakai usngau thu biang baom don ki weipat ki ban yarap yu padai na kata kadau upai satang hau jisu uang ko jisu kan mau lem yanga kane kajing duai jong dakai halor jong kading pna dakaba pek syau Yesus Kris kapen kato kane ki mangakwa ban ya puson lang bat pi
Kene ka jeng duai jong udakat ka peni ka baning kong kalong. Bau yoi yalade kum baulang. Une udakat upediang yalade baulang ubapap. Upediang yalade baulang ubapap. Upediang ru baulad udayhok baun syak peniap. Kata kadai ka jeng yoi jong u yalade. Kabas ngau tenat syu kalong. Bau ne udakat tang bau syu yoi yalade baulang unong pop. Kabas ngau tenat kalong ba syempen kesan yalade. Pen kesan yalade. Pen kesan yala ki jong ki jingle jong u. Ko ki perlok ba i. Bat ki para banget ki ba i. Bon nangi ki beriu. Ngis ngau tenat ban buri yala ki pap. Ngis ngau tenat ban penkesan yalade. Wat ya ka bagi lale. Ngidang kwa ban sajda. Lane ban saj kesan yalade. Ngakan mau kadon gawe ke jeng jia. Kadon ke jeng yatu kana. Long ba kadon uwe mersiang. Uba saj lek tu siar. Bat long ba ondala bunsin kata gajeng lek tu siar jong tau mersiang ulalap utrai siar unong ri siar bat ulayo kem yong ni mersiang bat anda haba ulayo kem syem la penyap yau tau mersiang henrei usuong ban su ajeng seneng yo balong ba uladan no yau tedong jong utau mersiang. Utau mersiang anda habala syak dan tedong. Haka jeng si syau la day ban sengau le ran. Baum ya day dursu bat ki waipat ki para mersiang. Henrai laong bau la lek haka kenhun mersiang. Haki perlok jong u. Bat udaong ya kita ki peralok mersiang jong uang to ya danyo ya kita dong kumbale mangawang namar sengau pengat hiwang sengau pengat mersiang temen ubadon lang hakata kenhun ulaong to yo yame kata kajeng pengat ngi benut ya la kita dong bonsin ngiyada yala ki jong ki jingle ngiburi yala ki jong ki jingle ban ngi penkesan yala de ko ki para banget be ja kat bangidang penkesan yala de ngenem la ban lech show blay kom bangilong kat bangidang penkesan yala de ngin ladangi lech akmat jong ublay ngin pau tangkum kiba arsap ka jinglong arsap jong ikan pau hakmat jong ublay nabangim la ban lamler ya ublay nabangim la ban buri nakikmat jong ublay uyo ilut nadong syadong kabaar unong kamsniu ula duai ko Jisu ken mau lem yanga kapen i ya ka jengkela bamut jong u usngau tikna baki jengle jong u baro sikata kilong kibom day usngau tho badal lelei umla ban yap rengkat bat kini ki jenglong berim hajerong jong kading pena hapedang gajeng jenjar hapedang gajeng sosat unong kam sniu usngau thuk
ba kamlong ka badai ba un yap rengkat bat ki pop ki baule ka jing ya tiblem jong u kam sha ya u ban yap klem kla ka bamut kum tau la pai shau jisu da ka donut bara barula kerpat da ka ba penrit khap yalade wong ko jisu kan mau lem yang lok bai tungin yit yalade shimet ngis ngau ti kanamo bagi jingle jongi kabangile habari ne kabangile habapau kilong lutmo kibadai lada kamlong kumta lane ladak em kamdei nga khot i janga yang ilang bara tungin pai shau jisu hakani kasngi daka donot ka bas ngaurit daka donot ka ba aiti lut yelade badaka ba pendem khop haki kejat jongu banong ko jisu kan mau lem yanga kabalai uneu nong kam sniu unget bau jisu udai ublai kane ka jenget ka jong uneu dakai lane jong uneu nong kam sniu kaya per nau Abraham kaya per nau Moses bat kaya per na kisnran ki jong u jisu hi kine kinget nadu Abraham u Moses bat kisnran ki jong u jisu lane ki krau jenget jong ka Bible kinget how blay namar baki yoi kimat bat ki shem yaki kamba ki jong ublay hanrai une udakai une unong kam sniu ka jenget jong u kawan haka shiklemat ka baudon hasenda u jisu halor kadiang pena kajing sneng kajong une udakai yau paradakai kabau laong hatu mem shepting yau blai kanihi kapeni bau nget bau jisu ulang ublai kani kajing sneng jong u yau ne paradakai kapen pau syai kedar bau hakad donut unget bau jisu ulang ublai tau ngejeru batang u jisu ubala ban tau tmai ya ka jing im jong u unget batang u jisu bala ban yarap ya u unget badai tang jisu badom don daki weipat kibala ya ka ban yarap ya u ko ki para banget ba i tungin yet yalade shimet ka jinget ka bakumno ngidon hadu kanno ngilanget yau jisu hakasuk perthai tungin yit yalade lane habang idon na pedang ke jing suk jing san tungin yit yalade hadu kanno daka donut nginget yau jisu lane hagi por giba hagi por giba krim haka jenjar perthai hadu katno ngilanget hau jisu kabasau uneu dakat uyoi baka jingim jong u kam kut tang hang ne perthai
ka jing im jong u kam kut tang ha prathai us ngau thu biang biang bak don ka hima bom ju kut hadin ka jing yap na ka ne ka prathai nang tau ngau thu biang biang baya kata ka hima bom ju kut dei u Jesu u basensyar jiunam la jiunam para bangai bai ja akan ke jing duai ka jong u neu dakat kapen i bau terang dek dek ban yo syong ha kata ka hima bom ju kut kap pentikna bau ne da ka donut udah angnut udah seliang udah terang bau da kwa ban yo syong lang ha kata ka hima bom jukot ka bau Jesu u sensyar jiunam syu lembaga ni ke jing duai ka jing kerpat ka jong neu dakai kapen i ba omla ban syulek lakalek hi dalade syaka ni ke hima klem u Jesu dai na kata ka dau ne udakat ula duai ken mau lem yanga para bangai bai ja uneu breu ula duai kumne kalong bau don ya katong ba wat la udai ban yamna nang ni na prathai hanrai umbit bandu ya ka beneng udon ya katong baka jingim jongu lakalong kumno bat wat la ula dai ban yamno ha kata ka klipmat hanrai uang ngam dei bandu yaka hima babam jukut na kan mau godon gawe gijing jia haka sinong laj mau siang bad haka takapor la terwa balang dawe breu ubang kibabon kimnut wat tang ban yalap yaka kerteng ga jong Jesu hakmat jong tau breu ulong breu ubaki weipat kisalia ban ya keren dan rayu ne breu ulapen kendit ya bara da ka baula terwa yalade ban long kristana pastor badai pech akata jaka ula wer lang yanga wong pastor ya lej senran lem si ban penrung balang ban pediang balang bat ban pen baptis yauta urang ba bat ngaru namar ngas ngau ba u pastor u kwa ban shingan lem hakap lane ban pen shingan lem yo hakabakum kata kapor kabaun lek pediang balang yau tau breu ubaki babon kimnut watang ban ya thu lane ban yalap ya ka kerteng ga jong Jesu au bandala poi hakata ka yeng jong u ngalaong ya u habangi la ya bu sngi ban wan ban pediang balang ban pen baptis ya phi haka khandai tarik ten rai balai pat piong wan no menta san tarik une urang ba wong pastor ngalakwa ngam kwa ban bu teng hadu kata ka khandai tarik wong yo ngayap klem u Jesu onda ba ngalayo sngau ya kata kajing pla kajong utau rang ba ngalaong yo ngongko rang ba
menta namar ba pipang gumne yo le se pidon ka jing mut baladang apediang yau Jisu ngan koj no utau rang bawang pastor ruang ngan nem la shu ban khi khli nang ne wang ngas ngau thu bangan salek no hakano rekano ka khlimat bad wang dai na kata ka dawang ngakwa ba piniawan kerki nang bangan yap hapo ka balang bad bangan lek nang ne rengkat balau nong penim para bangai be kalong ka thong jong baro ki bangai bangi dai ban poi beneng bet ki para bangai be baro nadu ki barit hadu ki bala helasan bat ki temen ki kro bat hadu ki nong syarai ka jing yak hi yak sa jongi ban yai ne badu blai lembagi jing syukri baper ka thong ka bakong san kalong bangin poi beneng kata ka dai ki jing sisya hakane ka por ka bamenta ko ki para bangai ba bat ki perlok kat ki bala ya kaban ya ngap bat ban ya pek leng bagane ke program ngakhot yang ilang bar to ngin yit yala de shimet yo bangi miss ya ka beneng yo bangi du ya ka beneng kabas ngau tenat kalong bamar ya dep kerpat une udakat hajrong jong kading pana Jisu ula aya ka assurance Jisu ula aya ka jing pentikna udaong sisya ngaong hami hakani kesngi men long lembat nga haka paradise ki para bangai bai akan long ka jing kemen ba yau tau dekat ulah kelet no ngangai bau ulah kelet no bau dai ban yap hakata ka jing yap trim halor gading pana henrai la pendap yo da ka jing suk kabapalat ya ka jing siampang bara bad unod ban pek persya yau sni jong ka jing yap uban wan jia halor jong gading pana namar baya ka dono jongu baro ladap da ka jing suk ka jongu blay ko ki para bangai be bat ki perlok bar hakani ka revival Sunday ham tam habangi don hapedeng kane ka jaj jing jia ka balawan len shop ya ka perthai baro gawai bat kaba la len shop eru ya kane ka jela bad ya ka jaj benriu jongi ha kini kisngi kane ka khlam ka banang pur step kat nang mi kisngi kala dai kapor bangim dai syu bandang buteng handrai tungin pai yala de shimet bangin yo ino yala ki jong ki pop jongi nginem pen kesan namar bangim la ban pen kesan lok bai hakmat jong blay utip lut nadong sedong kadawa yang ayang iban kela ka bamut no da ka ba penret kop yala de hau blay bat ban sno layap laim tang hau Jisu bat ban ong jia kat bajia long kat balong ngan yeng hakaliang ka jong Jisu hadu banda poi syaka taka ri jong ke jengkular kabalong ka beneng keng ko ki para bangai be ngakhot jepi apidon haki jeng ki sem lapidon hang no ru
Kat bab hidang pech ya kan ke program. Kat bab hidang sengap ya kan ke khobar. Ngakot yang ilang bara. Tungin yet yalade. Tungin puson halade. Ngilong ki breu ki badan sibon ki jeng duna. Ngidon sibon ki jeng bekla. Ban ngin pai siau blai. Baladadon na pedang jongpi ki badon haki quarantine center ki badon haki jeng pang ki jeng sitam ki badon haki jeng ki badon haki jeng tieng ki jeng seir ki badon ro haki jeng sengau beper na khot jepi hakani ke janmin ban bu haki jeng duai pai siau blai duai dak donot bahara baladadon na pedang jongpi ki baong pastor duai lem yang ngamlaban yo pi hanreu blai yo pi hakito ki jaka ki bab pi pidon hakito ki jaka ki bama pi sngap pi skor tungin ya duai bau blai ya rap pi un kersian bor pi berat hau pad ongko Jesu ken mau lem yang para bangai be la dau blai jongi ken mau yang yangi oh kan long kejeng kemen ba lok bae. Pedang kejeng le. Ngin yeng hakaliang jongu. Bat ngin dap da kejeng sok. Ka ba palat ya kejeng siampang bara. Bat kejeng sok ka bau blain pendap ya ka donot ya ka mensim jongi. Kan tap lin ya kejeng bara. Bat ngin nem yo ngau. Ya ki wei pat ki bor ki bawan ban ya le persya yangi. Hanrai ngin kemen tang balau Jesu tengah kwa bangin ya duai lang hakani kepor rengkat lembat nga kat ba ngadang duai piru duai hatu jaka kiba ma pipidon tung ya duai ablai bau kpa jong i bab neng ni wan bandem rit akmat jong mel blai be im bat ubisisya ban aingu ya me ko kenran melong ublai ubasya skor yangi melasya skor yau dakat halor jong kading pena bat om tang ba me sya skor ku kenran ndrai me jubab ru u atra Jesu bakodor rengkat bat gi khun jong me ku kenran ngia phai akmat jong me ngia dem krup akmat ki slajat ki bakhoi ki jong me Jesu bakodor ya rap yangi Jesu bakodor ningkong ngadwai ru nagamenta yelade hoi nagamenta ke yeng kesem ke jonga Jesu bakodor ken maulem yanga ken maulem yangi kersian bor yangi ya rap yangi atra Jesu bakodor ki don ki khun jong me ki badon na pedang ki jeng ki jeng le jong ki jeng em metip lut ya ki na dong syadong metip ya ki jeng pang jong ki metip ya ki jeng tieng jong ki metip ya ki jeng jong ki metip ya ki jeng kit bakhia jong ki metip ya ki jeng khuslai jong ki metip ablai be ya ki jeng don kam jong ki metip lut na dong syadong ablay banga duai Jesu bakodor isnai ban sya skor lem ya ki ko kenran ki duai lem rengkat bau syakri barit jong ma hakan kepor sya skor lem ya ki ko kenran ki don kam ya me ablay ki don kam ya me Jesu bakodor bat ki wanak mat jong me ki ong ken mau lem yang Jesu bakodor ya rap yang ilang iwei pai wei ko kenran bat ya rap ya kan ke jela ke jongi ya rap ya ka jaj benriu ke jong hi ko kenran kersian bor yang ia blai bangin yang hakaliang jong me bat ngin kot syadu ke jeng em ko bom ju kot lembat me kerkhu yang ia blai kerkhu ya ka sinat hi baro ko wai na bakine baro ngipan akerteng trai bong nong penim ba i jong Yesus Kristus amen Takablay sibon pastor nagamanta ga kubor ga ba pila ay padang jongi kumba wisaya ong bagaktian jong oblay kanum li phai tali syo angai kanyo jaka hai do nuot bagaimana sim jongi kumba Jesu ong bo briu num em tang do kpu ne ka wei pokoi ketien umi suntur jong oblay angai baga kubor ga bangilayo ka ne ka sngi ka long kijingbam nagamta ki men sim jongi pa ka bor ring bagi Singapore ki badang sa ti hang ne ka por ngin yasap sa ka wei bagi jingruai sa bangan bumai bangyo snobiang ngi jingruai jeng standing ko wire ka jongi ya ka ba lai kerteng ya ka jing jenjar kenumai no radin jo kan jing ruai an khot biang i pastor jongi pastor el nang rut in subaban ya lama jing duai badaban pelat yangi jaga jing kerhu penuai
Hakabawai no to ai ba ka jing ai ka jong Yesu Kristus bau trai
ka jingi ba ka jong blai bau pa bat ka jingi slok ka bari ka pentengan pencaj bor ka jong men sim bakhoin tu kan long lem bat ngilang bara hoi bat kitu bara ru ki bang ngilai kan mau ha ki jing duai nadu menta shidu ki bam ju kot ru amen